Ta mentah ke sengingan peteng biang yang kena jing hikai ke bangala sedang menin. Ke banga ai kerteng yang kena jing hikai jonga. KAEI ke ba PHI dan KIWEI kimdan setia. Ngengat bila sengap menin kat tukat negi jing lamprang jonga ai kena jing hikai. Kena jing hikai ke ba nganut banong. Kedon kampalat ya PHI ba pin ngam jeliu. Hagini ke nongrim wat kam jeliu bani ke banga hikai. Nama mendetang mga hikai mga kalabiang ndre nda haba firum jeliu shikaktian ke jong play. Ban pusan bat ban penet jingmut ya gani ke nong rim ke mga hikai. Kataru ke dega mga kwa ngan ongi fi barokhan. Bahaba fi sngap igi jingkeren jong ala ni jong ki pat kibriu. Nga kwa ru ba fin shim kia ya ke banum shumet lot. Ndre banda yet na ke Bible banda puli na ke ktian ke jong play. Babanda snutho lakata ka jinghikai ke yaday ni em na kaktiyan ka jomplay. Kini ki sngi ki bangi em ki day, ki sngi ki bangi hap ban long kumta ya kaktiyan ka jomplay. Namar lada fi shusngap ya kaktiyan ka jomplay. Piklem da penshitom ya ban ngam jiliyo ban puli kaktiyan ka jomplay. Kalaban po ya fi haga jaka ka bafinum dan nongrim. Tika ni ka bangi hikai fi nga kwa bafinapet. Nday tang ka ni ki ay ka bangi hikai na doon sedang lajan poi minta ngila poi minta jika kendai pun dulu tuli kendai pun nyau tuli ngamut benong ngakwa ba fin pet ba ka wei pa ko ga bang kren kanam dai ka ba shabar na ktien ka jong play bat ngala ongru yegi kat tu kat ngut ki priu ki ba kli jing kli nga banga ong ka e ka bang hikai na ga bado nganom kta yegi jing hikai ki bang klem de shai ki bang klem de snot ho bat ki bang klem yo jingkel khuya la ga jong ka jingem Nagataga daw baro ka mga hikai ka day ka mga snilto ka mga layo jing mantoy la ka jong ka jing em bat ki bala long ka jing shay nga ki bala long ka jing ka khu bat kita nga hikai sipi timenta ka sngi abangan sedang mi ka jing hikai nga ladem ong menin baka ni ka mga hikai fi siya ka ay ka bapidan KIWEI kim dan kamot setia bang amut man kren sarong Hendrai ka ni ka day ka mga kwa bapinyo I baka ay ka bapidan kam kaya per na ka ba KIWEI kim dan ma laban no ko kaya per na ka ba mafifidan ba di ka ba KIWEI kidan kaya per ka wei pat na ka daw nga kwa man ta sngi bangan ong fi ha bang hikai menin kendiat ngan kta I gato nga hikai ba ka dan ka jingman toy ka ba kraw bala nang itip ya ka ege bangidan na jingem ka ba no blay namar nga hikai fi ka point ka baning kong ka day habaw jisu khat igi senran utip iki ka dan ya ka ege bagidan po jongki utip bo on sabu ege ba kraw wala da ki priu ki pet ki bigi ki betuna ki bakla ki le klumar ki kren klumar hendrai haga ba khat do yu ide maki ki balong priu ki bakraw hadu menta ki sim dan balaban kat ki senran ki jong Jesus Christ namar ke ai ba ki don mdal meno badan pat da ka boy pat kat ke jing don joki to ka ba ar ka ba laki ba habangi tip yeladi ye ke ai ga bangi don nga kwa nganong fi fisngo thoba ngalapan fi ba habaw jisu jet itu kanong Samaria fi pet yaka igum ko baklim igum ko brego bombiang ndray ka kadan ko ga jinglok baka ta kadai baka dan ka jingla kadan ka jing I know play baka laban job ika Samaria barok we brio ba shong so gather around la kren menin uniro in the pet ikum mo bam long shop and show but even yap kum to kum so yi du job re jisu le wat yu unamar utep ka ega bu dan re ga kraw apo chang but ngalapin fi menin ba o absol Paul habu kren ni gani na kwa ngan shipin fi u blay le khat yu but ka ega bu dan o absol Paul ga kraw ngalapin iru fi khamstet ngan kren ni gani ngalapin iru ba ka dan ga jimin to ga kraw bala na fitip ye ka ega ba fidan kabaning kong kadai kawalam ingi si jing scam ban shakari yo play kapalong ingi banginong sikya banginom lang in sikya banginom tiang ada KIWEI ki roi ada KIWEI ki kren snail ada KIWEI ki ong kumno filang sikya ba kita ka bapidan nang tade ka ba ar ka kren kapendo iya ka jing pertho buat ye KIWEI ban syukopi ye KIWEI kabalaing ka kren ka irap ban ya be chkhmat wat apdeng ki jing le persha ki jing Tinganum kren shui kitan re ngan pen kot ya gani ka bangala kren menin ka basaw ko point bat ngin si pet pan ya kani ka jingi kai halor kani ka rim da ka wei pat ka bakham bania mata ka singin re ngan pen kot kandiat ya ka bangala klem la pendep menin singi ka ta ka dai ngala kren ba ka jing smalt ho ya ka ege mengidan
Kalau ke jing mentoi ke bekrau, namar ke bang khaddu ke bang amat ben pen kut menin gedai. Ke pen tikna sengap ha ngapo kumne ke pen slur ne ke pen tikna ha ke sngi ke bangin ai jing ken ha khamat joblai. Fi teng teng shanga no fi. Katoka ke parshi ke bau Jisu Ukraine ke gospel ke jong Matthias ke nang ke ba arbusan. Lara fi pulina do khat ke khat sal ter ke kren jepang ke parshi jong kitalen. What ong ala tip itu. Kuat finda lada fila tip da perkhat bah. Perkhat janai ka. Fi dai Jisu bekrane itu ko parshi. Uang ba utu unong le jing le sim. U khat ye shikri ge jango u ai ki spa ge jango. U ai hawe santalen hawe artalen hawe shitalen. Baru pai ki bikin penroi kat kum ke buat jongki. Fi u blai u Jisu ngan ongum ta na wajin ke pertai. Wan man yap na ke benta jongi ai hingi ke spa ke jong. But nda habau kiu no shipeneng u e ke spa jong ke jing ai. Jong ke jing khat ke jong blai. Jong ke jing ai ki bobon ki bo blai lo ai ngi. U ai hingi. Dan na prek jingi ki be yo khambon. Dan ki be yo tang ar dan ki be yo tang kawai. Lada fiyo kumno ro kasyong nong ay uay kat no. Henry kawai ka mga kran fiyang ni kadai baga pensyul ka pentik na ngi bangin hagasngi bangin ajing kay na makan sadan gasngi bangin ajing kay. Fina puli gani farshi pilap ba uang ukunrat jongki lani usiem jongki unwan unia khen bat ki. Bat ndaw ya khen ka bamot kan sapay gasngi ka bangin hapan ajing kay ni ka egi bangin le ya ka spa ka bula ahingi kamot ki talen ki bobleo ahingi. Habang ka talen kam ka slap ka talen kani ka spa kani ka jing ay. Fi nda fi puli hang ni fi lapba utuba dan santalen daw yang khmat jaw blay umlang nevas shakti uslur bay. Namar ya ka to ka baw yo. Ulala ban penroy sa santalen. Utuba aru ubuyo artalen ula penroy sa ar bat nagtakadaw uyang daga scam daga uslur ula shinganya bu uyang khmat jaw ni ukunrat ubuyo chim jingkay. Ndayo niu balay ubon kitien ukren nama uklem penroy utep no e talen ke jok ugendaw lay eru uklem le utep no. Ngaling nga jukren nga ong uniman ubakado udang ladang ay syayu ukendiat udang tip hang no bau tep. Nama labun senam. Kabas niu kada yengi minta teng im tip syang nongi tep ro. Da perkhat badan ki beli bam tip sila di gidan ka airum tip syuhi. Namar ka jing im jingi ni kemlay ay naptaw turay. Fika ega bang amot ban ong if yang ni baka ka jing mentoy haba pitip ya ka ega bo bleu ay fi. Ka penslor if yang sngi jong ka jing ay jing kain. Baga taga day filap ang ni ba uniu kan ran. Uklempa ni ka ega bo uklem ay. Fika taga day kaktiyan ka bakraw palat. Umpan na ba sitalen mo umpan lai sautalen umpan kumta. Umpan na ba artalen mo umpan sipaw upan may tayong kato. Upan na ba santalen ni santalen upan ni ba artalen ni ba arpan ni kaway. Namar upan tangi kita kabaw ay. Baday ni kita kadaw ng kawangan ang ifi high tide point. High tide nong rim. Wala day iba rit nray di ka bakraw. Ba uplay umkwa yang abat ifi. Bangin le yaki aka hakajing shikri kaba uplay uklem ay hangi sngaw si ban ong babuan ba nangingi shikri uplay ngim da tip tikinay la di ka ay ngidon bat ka ay ka mangingim don nangiyo iba kiway kile ngirungi le nayo ikiway ba kiklem le ngirungi klem le bat teng ngim sngaw to ka ay ka bangiday ban pendep lani ka ege bangin dana ka jing jingi bangin say kita bangin ang faithful ba kita bangin le e kita ka bobleu ay namar balay nga nito ifi la da file le pipen sitam ya ka ba ubleu klem ay pinumyo bay nong ru bat kan long ka jing le na ay jong fi ka jing shikri play hagani ka pertay
Nakata ka daw nga khwa bangan ong nga fiya kani kapor. Pidei ban sedang no kloy. Kejingwan kejong try ka lahajan. Sedang no banum syukner kelumar kejing syukri blay. Hendrai ban tip bila di hae fidan. KAEI ka nong rim ka bafile banda pensitom ban yet. Tongan syukun iya fi ino mikriki. Da pipuli na ka siti ka ba ar kejong Petras. Kalenong ka baningkong. Kekerani ka ni ka dikhat ka ongkum ni. Nganda pudi uang hagad khat ke bafra ngan simtang na du khat bafra pe uang kumlo uang namar habakini ki eki eiru ki adran na fi bat ki manbun ki penlong fi ban omlong ki ba alhia limni ki bam seiso agata ga jingtep babiang yo Jesus Christ bu try jingi namaruta ubam dan kini ki eki eiru ulang ubam matla ubayo itang ega bajan ubala penklet no ega jingkan khoit ngi pop barim jongo na bakum ta ko para bange ngakwa fin sngap ai ega jingkan tu ko jong Petras yangi uang komne na bakum ta ko para bange to pin kham yale minot ban penlong scam ya kata ke jingkhat ban ega jingjet de fi namar haba pi ai le ini ki eki eru penom jin thot lano ru namar kumta an ai kar hai e api ya ka jing busut chepo kata ke hima bom jikot utrai bat unang pen em jingi u Jesus Christ fi hagani ke khat ka banga puli fi mintan khnang manum slam nga puli fi na khat bispo uang ko para banget pin kamele minat ban penlong scam ya kata ke jingkhat ba ke jingjet de fi kaninga kentian gamot tongin tip ila di kumbalang gitu ki santalan bagina tikna utu peningkong uyo santalan udah tikna udah tip bagani ni santalan nganda le minat bangada penjanai nganda penroy nganda le bahai ngani kebada but you irni uyo ngomong penam de yo unio pri uyo bandrung de jingkemen shigajing sok kejong kehima kejong play unio ba aru udah snot ho kebudan wat ubalai udah snel tho ege bu yo ndrege be snel sig dei bu klem le u klem penan kam ege ta kabudan ba ta ka dei ge sneo ka be sneo ngi ta ka dei bangim tip de ngidan ka ka jing emro ngim tip shikri u playing is your board ka ba ong manu ba ngim tip yela ding ngidan ayu na khwa ngan ong fi aga ni par tongi na pen shito me gene kumba ong Petras tongi na pen long scam ege jing jet ngi tong in the minute, in the what, in the tendro, geëigable play book jing. Dan de prank job 50 dan jing I no play. Bapila ia ka bapin job ik brio so try. Balay pim minute ik taban duai en pen craig tin jong play jing. Dan de prank job 50 dan jing I no play. Ka bo play khat ye fi. Ia ka bapin kran pin kai tin jong play. Balay pim minute ik ban pen scam ik jing khat jong play ge pidan. Dan de breng jong fifila ik ban roi ban aingu you play ban money you try bele pimpen janai ik ta ko play IFI fintip bo play kwa ik ta ko bangi ula ai ik ta bangin pendan kam ka besneu ko dei bangim tip ngi yo iwe roi ngi sultanat bangi ngi roi ngi iwe kren ngi kwa bangi ngi kren dan no play bo prishang da house namro o bamla kren na bele u khlem dan da ko to liang u dan da ko we per jing ai bat ngi khwangan ong fi ga ngi por dongin nang ye ka ban itho ye ka ta ha ga jing em ka jing na mar ka ai ka bangi dan ha ga jing em ka dei ka ba ki we kim dan da snow tho ba ai ka ta mentang sengi tangin ye nganget ngalapen kot ye tu jing kren ka ba menin da ka ba ngala continue ye ne ba ka jing tip ye ka ai ka bangi dan ka pen shur ne ka pen tikna yangi ha ga sengi jong jing a jing ken ha khamat jong try ta ga dei ka sngotanat ye ka ba hikaye pin rai mentang sengi da sngap ha ya sha bat nga kwa ba pin pele jing mot ba ye ne ba hikaye na mentang sengi ha ka jing shisha ha ba nga pen kre ye ne ka jing hikaye ngamut banikai bet ya gani tang ba hadian bang pen krek na snot ho bang dei ban pen shan shwa fi ya gani ga nongrim ga bang ai teng ka e ga pidan ki we kim dan fi fin na puli na gani ga bible fin lap nga ya gani bang puli nga kwa na ji kai gani na ka ta da man ta singin ni hikai ya gani fi la da fi puli ya gani ga bible fin lap na ga kitab nong bishar singanum la pen ko digini ngam tip mentag tayo lang la ne em rei la ngam la ru wali kirki ngini ya chikmat mo ngala kli na gibubon langan pen sange ne em ya gani ga jinkren jonga khambon dan gi bakhlem jubab ru tip ki snap na gi klem snap
Kataru ko dai mga kwa ngan tip ki priyo tip ki sngap na ki klem sngap. Na mahangi po ke group ko jangan ngadan kumba arspa san po nyungut. Lesi sa KIWEI de ki mga pa shimet. But listen of hiru pilay pa but ya ki bangala ay po ga YouTube but ngam tip shibon dan ki ba ngala yo ru igi jubab na ki bobon ki kwa inga bangan continue ngala yo ru igi jing ajing mot na ki bobon na po ga group ki ba kwa inga bangan beteng te larang khen na ga percentage jong ki brio ki ba snap ini ki jing hikai kumbang adana ga group lani kumbang pe YouTube ngayo ibadang kendiat ibadang ajing mot na kata daw ngam tip langan peteng na em dray minta kat bangan pat poe gini ki sispa ngakwa bangan continue gini ki jingi kai bawat lana kampat kudru ngani ya chkhmat tong ini pej na gini ki ktin ga jong blay lada fin puli ya gini ki kitab nong bishar fin nganum pen slam na malana ngan ai ga background jong ki kitab nong bishar kan slam palat nrengan pen ifi tang na do ka lada fi puli ya gini fin lap ya ga kitab nong bishar ha ga jingkran ga jong blay lada fin lap na do ka lanang ka ba henrio ya webrio u bakateng u Gideon bo blay say hadin baka jack na Israel ga siyang maraw ngamang siyang maraw ka siya jinjar hakinang Midian bagiri apo gitu ki krem ki kro but kinang Midian ki pinjanjar ki news nam but u blay u say u Gideon but u Gideon u mi but u siyam but u blay say u banyale persya ya kini kinang Midian but u blay u ay u jingjab ka bakraw nu brio long ka jinghikai ngi but ndahabaw Gideon u job mo ki kon Israel ki la kemen ki la dan gajing job gajing sinshar ka bashisha ni bri ula yat ban shakri u blay but people in ga bad la ga khat do people in nang bafra ki kon Israel ki awan shu Gideon ki kwa ba un sinshar no ma u singaba ki kwa ba un sinshar no ma u la people in ki kitab no bishar ko no ka bafra singap nagad khat ba arfu arkong on nagum ta kirang ba Israel kila ong Gideon sinshar ma me halor chungi ma me ba ukhon jong me ba ukhon jong meru na ba me palat ingi na kitigi Midian u Gideon te ula ong ki ngan om sinshar halor jong fi limni ukhon jong on om sinshar halor jong fi utrai ken un sinshar halor jong fi kaktian ka basngaw tanat palat ka bu Gideon ukren nang ne nda haba ki kon Israel ki yo iba diling ba jong o ba ula ban job iki no Midian ula pala iki na gajing chenjar ki wan terwa ki ong ai ma me bat ki kon jo me pateng la pateng ki chenjar banda dai mangingi yo khum ka tang ani thu fing in jin dala kemen hendre Gideon usngo thu ba haba job igat ma mdai ba ma u job de blay ba ajing job ba usong iki kon Israel nanam sin shara lor jong fi limni u kon jong onom sin shara lor jong fi utrai ken un sin shara halor jong fi halor jong gani lara fin puli fin lap ka wei jing shisha kabangan kren ka ay ga pidon ki wei kim dot sngapa nala dap nang ni fi puli u Gideon no panom slam fi puli nang ni u Gideon ga wei sngi u le kum no u don ki khon shibon but u don ki khon shibon da fi puli na ga bible lara ngamba kla u Gideon u don do nyaw phongot ki khon shinra ki ba khana ga met jongo na mo don shibon gi tinga on ga bible but ketinga kliar jong u ke bahashikem karuk ala khakho ni u but ke kertangi u abimele but people in the bible u Gideon ula yap no akaba biang gertaba la tep bi u but ke jingtep ke jong kupa jong marsen yap u Gideon ki khon Israel ki phaidien biang no blay kita kada ke jinglang kon Israel kilek phaipat shiki bal kilek mani blay ki thong blay de ki bal pe beret bal ki kon Israel kim sim kan ma yu try blay jong ki bala pala ki ne ki ti nong shon jong ki baro agi phang baro kim sim la le saboni ge yeng Jerobal Gideon ken kan ba kum ta ka jingle ba baro ka bula pen ki Israel but nda ba pipule ka le nong ka ba khinda ngaya kham slam na mga kwa fin de shai na pipule ka le nong ka ba khinda filap ba adin jingi up no jong u khoni sel ki idea umi uni u khon jong u Gideon uba uyo na ga tinga clear kam dei ka mahdei jong ulan ni ka tinga ong ka mahdei kam dei setia ka lok try jong un rei ki dei
tang gitu ki concubines gitu ki tengah clear namar hagrukom jong ki brio menchua kadang don gini gerukom but people nang ne uniu badai ukhon jong ka tengah clear jong u kabam da dai kalok ubala kha hagayim jong u ubeketang u Abimelech nda hadin bau Gideon u yapno ulet sheki men bau jong ki kime jong u Ukren na ki kor ka yeng ukpa jong uong ngekirpat ifi Ukren ni nong shikem uong ka khamba ba uwe ni ki khon jong u Gideon moba unsin shara nor uwe na preng jong fi but nang tade nda ula kreni ni kitien baro shapang jong u but aba yo snow ki nong shikem baro kada nul jong ki kilaya snow au Abimelech nabki ong kilo ulong upara jongi but ki ai u nyaw pau ki sbairu paban pinskam da kita ki ba Abimelech ulo wer ki briu talaba sting ki bala bodio pi indala dep gani nda haba ki priang u ba unlang siem ba unsin shara hagani ki jat bin briu pi pulina ki ktin ka jong play ka ong ba u Gideon ulet cha yeng jong kupaja u sha opera halor wo ma upniap lo dikitu ki nyau phongot kim ikitu ki men bau jo ki balang nyau phongot ki rang ba pniap lo pero na blai kwa ban kini ikini ki jinglang siam pniap lo no breu de ba snail tam no breu de ba lek lumar mani ki blai thau le ki kam ki bam de pniap lo ki jong men nri ai ngo yo blai ba hang ne fi pulena ga bible ndaw lo de pniap udan ukhon khat do jong u Gideon u bakitang u Jotham uni ulat em namar uburi eladi nakini ki nyau phongot uni ulat em namar uburi namar udang red iman but people in the bible ndo uburi eladi nan matip shu shayudan kinong shikam baro kilelang lembat u hangne habat milo bat kilelek kile thungs em Abimelech hajan ding sning mobna ubahashikam Fiki penlang si emu Abimelech ukhon jong ke tengah clear ke jong Gideon kan bayi ki khon try ula de peni upload baru balat em de stang new Jotham baru new Jotham ula uyo sngaw ye gene fi pulina ke Bible ke haba ke le thu ke tahu Jotham ula let ula yang alor ulum Gerasim fi ngakwa ngan de peni shai fi gene uniu Jotham ula khon try ubadai ban yo e ke jingsin shar ke jingsin shar Henry u Abimelech u khon clear u khon jong ni tengah clear ka jong u Gideon u khambut sneo u pniap lot iki khon try baro but u yoma u ye jingsin shar nda habaton bele je thu u Jotham u bari agni ke por ba u Abimelech u la yo e jinglang siem but kinong shikem kila approve la ni kila pediang u ba unlang siem people in the Bible u Jotham marsnio e gene jingi thu bakila thungs em u nganut ban ong snap hai nganut ban ong u play upen ki e do nut jo fi kene ngam shimba uni kene gene jing start jong Jotham namangan hikai gene metang sngi kene gam ne jing start jong nu Jotham Henry nganut ban ong kene gene jing start ka jing ka kunja parchi ka ba u play na beneng u tap au Jotham kabalang ka parables kabalang ka parshi kabaw Jotham uyo ya kabaw hika yigini ki kon Israel ki ba bakla haba ki tungs im yo Abimelech but nda haba Jotham uyo sngaw bagila tungs im yo Abimelech ulek ki wajrong jong ulum Gerasim but nda ki wajrong jong ulum Gerasim ka Bible ka ong ulakang ro but ula perta haba ong kang naman perta ka surga ba jam nganu menang neu Jotham udan ke sur ke balong ngam tip show ke bakumno namar najrong lum ula ban hikai ye gene ke parables najrong lum ula ban hikai klem microphone klem dan setia keru kompan kre ngam tip aganu kom ula ban pertai ke snong bura kawai hadukat no usawa ke sur ke jong unre ke babu ke kren sha ini ke ong ula kangru ban ula perta ula ong to snap yang pigi nong shukem ba u blay un snap ye piru ka bamut unu brio abu ukrani u blay nganut ban ong uyo ye gene ke parchi no blay
ban pen ye ke jing bakla jong ki khon Israel ba ki thungs yonu Abimelech umnut torashnong namar unshapniap hau Abimelech Henry uniu jotham uyang jrong jong ulum gerasim pek uhikai ye ke parshi ya kabanga na du mentag sninga ni kai ke parshi fi ba pin snot khu ye ke parshi nakani ke uhikai jotham ba pindup tip ya ke nong rim ke banga hikai fi KAEI ka ba pipidon KIWEI kibrio kimdan satya kadai jingi kai ka ba kraw kadai ka ba ngai na ding na ju pelet jing mot na ju ngat na ju yang hang ne na ju snel tanat na bar kadai ka jing ai ka ba no blay o jutam na da kerpat ifi bar khat ki ba yo snel igin na haba nga pulia nga khwa ba fin snapa ngan puliswa hadin ngata ngan sa penshay fi yagni ga farshi snap u angkum no jotam najrong lom u hikai yekinong shikam barakhoy pertare ko surga bejam pet ukuran kum ne wang shisien ki diem ki lek ban thungs halor jonki bat ki ong how ding olip senshar mame halor jongi Henry uding olip ula ong haki haeng an ino hatong an ino mo yala ke kren dakaba danga ki penan buram yu blay ba ikbrio bat bangan net kawe shani shatai halor kidiang te kilay ong howding dumbur alima me to sinshar halor jangi Henry uding dumbur ula ong haki hatongan ino mo yala jingtiang bat yalo so babha bat nganet kawe shani shatai halor kidiang Anda kumta ki dieng ki leong how ding wan alim me sin shara lor jangi uding so wan te ulang ki hatongan ino mo yala ka wan hatongan ino mo yala ka wan ka ba sngo bahayo blay ba de briu bat bangan net ka we chini shatai halor ki dieng baro ki le how ding sha alema me to sin shara lor jangi uding sha te ulang ki dieng la da shi shapin tung emenga halor jofi alita to shania agisrngiu jala lemda kumta ai kan mi ka ding no ding sha bat kan bamdu yeki ding keda bat yeki ding Lebanon kedai ke jingi kai ka bakraw kedai ke parshi ka bakraw palat kene ya ki bau jotham ukuran ni ke jing bakla jonki nong shikem ya ke jing bakla ba ki thungs yauni u Abimelech bat nga khwa ngini sedang mentang singi ngini ke jingi kai nakini ki saujat ki dieng ki bau jotham ukuran ki bau paunam hagajat min Israel uding olip uding dembur uding sawan baru uding sha figini ki dieng ki degi bedon hari Israel but nakini baro sautli lightly ki degi bau paunam ba apa bajat min Israel dari tang uding sha udai ubam da don kam tang bau ding sha ru udan la jong jing hikai tinga kwa menda ke singi bangan hikai fin nang ni ba findup yo I yakni ke subject ka banga ai kerteng ka ai ka ba pipidan ki we kim dan ngan ong bet da tim ka ai ka banga ba pingi dan ki we ki klem dan setia ba ka ai ka ba makiki dan mangingi klem dan ba ngkhwa ngan ong fi ni ke pala da fi nang na ni kan penlong fi ba fin scam ba fin yang baha ba fin roi ba fin seiso ndai tang ba fin chu roi fin chu itnat kan penlong fi ru ba usaitan numla pen shat kan tengi fi bat kan penlong fi ru ba gisngi ga khatdo finum shapting haba fi yang khmat jong trai kata ga ga jingi kai na ga ni ga bu jotha mukuran kum ga parshi yagi nong shikam tangi ne pet u hikai ning kong wang singa ba wang ha ka we ga sngi ki dieng ki la let ban thus lor choki fi la fikrani ki dieng ha ka bible u play bar bora bu ukraini u dieng ukraini ki jing jong ki prio but dai na ta dao haba u jotham ukraini ki dieng ni ukraina ga rukom jong ki jing ruai ga rukom ga poetry ga rukom jong ki parables ha ka katien ga rukom ki proverb ga jing star but haba ukraini ki dieng la kwa finyo I bamdai be gidieng gidi ki gidi lai gidieng im jukran rai haba ukran ni rukam gidieng ukwa ban pen I ye jing im jonga ba chokfi
Baru play u ai ho ni ju tham ye gani. Ya ka bangang ayo jing toy pat ye gani gani kai shafi mata gisni. Fi u ang si sien ki dieng ki lek ban thong si ma lor jonki. But ki ang how ding olip sin shar ma me halor jongi. Snap ngan pen I fi ka taktin. Fi gani ka ktin sin shar kamot pen ya long si ma me. Fi kan mau meneng ala pure fi na gani kitab nang bishar. Kala nang ka ba prayo Gideon na din bo pelat ki kon Israel na gakti jang ki Midian ki wan terwayo ki ang sin sharna ma me ki kon jang me ndre piken mau ne em u Gideon u ang ini kitin wang ngan sin shara nor jang fi lem ne ki kon jang a ki sin shara nor jang fi u try ken un sin shara nor jang fi ta ka de ga bang kwangan ang fi ka ne ka por fi mentangi pa ye ka jaka ka be ba teng teng ka jing shakri play ni kwa ye ka jing sin shara ni klet badai blay u badai ban sinshar fimtip ni danu jisu badai siem jengi u balong siem jengi siem u nang sinshar ba khletam fi kani gkten rain nang ne gkran yo jisu christ gkten sinshar nang ne kadai yo jisu gkten sinshar kadai gkten ga khrang fi hangni u jotham wang yegini gkten wang ki dieng ki let banwat nang sinshar But haba kilet banwan nang sinshar kilet ning kong jong ding olip. Naman uding olip apa ki kon Israel udah uding ubakhamdan beram. Fi hanta fi devin snotro. Bakilet show ding olip naman uding olip u iya day. Ba unang yalam unang sinshar unang peniat uban peniat iya ki kon Israel. Hendra gini ki ding bakilet show ding olip ba un sinshar. Fi labanong nong ne haba wan hi kidiang ban terwa daladi shauding olip ba unyo ya kajing kentio lani kata ke promotion ba unang sinshar uding olip uladai ban kemen hendrai uding olip ngakwa ya kata bangan ong fi ni kepo uding olip ukentat ya kata ke position Shibun ba mengingi klaim sentuh ya kata. But bun sin wat usatan ru ujule akum ne gibriyo. Ujura ya ki shigi jaka gi bkham jurang. Ujuturwa ya ki wat gibriyo ru ki jupun sarang ki jura ya fi shigi jaka gi bam day. But teng fi dan la jaka ga gibriyo ki shukun tiyo fi ya ka ba pi klem long. Ba pi klem sentuh ba pim da lang ta. Henry la shura mano la shukun tiyo mano. Teng ha ke kamu playing ibu hi mengingi tungi gibriyo klem la sentuh. Ublay kun tiyo ne amiki ya ke kam ko jong blay bakin kelalang kinong ilam ne kinong sinshan. Nakatagataw ng kwa ng ang figure ng farshi ng bijuli ko bayar. Ya ka bangang kwa bapindashay habang akran. Kinmaw ka Bible ka kiyar kam syaingi bangin long kinong sinshar. Kinmaw upastor ng ilam umdew ng sinshar. Upastor ng ilam umdew shekri. Ngakwa nga nito ifi abapi shekri uplay fi devin tip banyat nagajing sngore. Mday ba ngiday ki boss ngiday ki nong sinshar ngiday ki kita ki ba ngiday ban sinshar bakat ka ba ong mangi ngiday ka ba bet bat ka ba ong kiwei ngiday ka bamlong nga khwa kan ong ifia ngiday ka por kata kam day ka bible kam kren ta baro ka ba ngile mangi hoy kadan ka por ka ba kum ki nong yalam nis no thu shibon hendrai kan mau kadan ru ka ba ki bawan jing sen ki bedan po jungi ki dan shibon ka jing no thu bara ba ki peni ninum day ka ban kidia jubor hendrai ngiday ka ban pliang ngiday ka jing peni wat la da ka day ka jing peni ka ba hendrai ka day ka ba kodor Fika ni kiktin sinshara ni kada kiktin ka ba pihapan sa to ba. Ngano miya iste ngakwangan pen isway fika ni kiktin sinshar. Banyo long nang sinshar uding alip uladay ban kemen. Na fitim na yam lada ublay uklembo ya uding alip ba unang sinshar. Uding alip utip ila ka jong ka jingdan ka ba udan ka jingyam. Kata ka day ka ba kraw palat ka ba ngakwangan hikay fi. Day nang ni ba ngayo ni ka kertang ru ka ay ka ba pipidon. KIWEI kim dan. Wajulet kinjo iya ka waipat ka ba piklem dan. Wajukwa banle iya ka ba ublay uklempo ifi. Wajupentray kam iya ka ay ka ba pisngaw to ka ba ublay uklem a ifi. Uding olip u reject iya ni udon bor ban kentay.
Kwa ia gani ke jing kan teu priu, kwa ia gani ke jing pen kan teu gani ke dia. Kwa bana isin shara ki wepe ki dia, kwa bana unang sin shara da ka ba shupen dong da ki priu. Kwa ban bat ia kata ka ba udan, buram, respect, kenkor, nyeu kor, ya kata ka ba blay ulabo u haga jaka ka ba blay ulabo, bat ya kata ka ba udan, ya kata buram. Tagadao man taga singin ang hikai gani kalang ka jing toy fi. Sngap hangan pen fi gani gapor knang manum slam. Udeng alep da sngap hang ni giwan sigi jaj sigi dieng gibubon. Kumagalap ong fi giwan judeng alep judeng dembor judeng sawan judeng sha. Kin mau udeng alep umla manang kumudeng udeng dembor. Udeng dembor umla manang kumudeng wan umla manang kumudeng sha. Kidan la ka chong kaching dan. Nagtagataw khwangan ong fi hangni pin salap lut dan lut bar khot ki aka hakni ge parables but khwangan ong fi ngni ge por u ding alep ngini ya tatar u ding alep u kentat ye ngni ke promotion kwa manlang sie malang nang penia nang senshar u ding alep u buram ye geta ka bo blay u la bo u nga kwa fin yo ba ay taktin buram ye geta ka bo blay u la ay fi ubo ifikumno hangno bo ega bo pinlang buro megata what let kinjo ya kijong KIWEI but what let I no elaga jong namar kalong kaba makat tagata fiyo iyang ni udeng olep ula hikai shibo ningi fiyo iyang ni udeng olep ukentat yani kajing terwada kaba uang kumno tangin di puli uang kumne udeng olep singap ha udeng olep uang kumne uang hatu ngan I no mo yala ke kleng da kabar da nga kipendan buram yo blay bat yo brio bat ngan let kawe shani shatai halor ki diang bitarai ngan ino ya gani ka potentiality ka bangatan hato ngan ino ya gani ka ba kordor ka crowd ka bor ka jing bo bet yo playing aku muding olip uding olip utep ya dia ba we pair na ki ba ki diang number 1 kabaar udeng olep utep ya kawai pitep utep ba udan ke klein fitep kene ke klein ke penmi iki ai kene ke klein jang udeng olep ke penmi iki arukom ke beningkong ke penmi ya ga pniang olep kabaar ke penmi ya ga pniang ya ke ngan bu ne ke beningkong ke penmi ya ga pniang ka bagi tang haga sharak hapo ge tabernacle haga temple nama de tang de kene bo blay priang ban tang ha gitu ki dieng peniang sharak haga ba on penlang ke jing shikri haga yeng ke jong blay nak ta ka daung khwang nang fi ka baning kong u dieng olep u penmi ye ge so olep bat na kene ke jing em ke jong o kami ke peniang olep ka bagi shat tang ge sharak haga temple ke jong try kabaar udeng olip udan ka umpniang ka klen kaba pen kelaya ka shika umpniang kaba ki pen sle na ka benta ki brio ki ban se shakri shika kam ka jong play kaba ki pen sle ka duan kaba ki pen sle ka ka kamera bar khat ki se khle ren ka ki jing upi but nang ta de ki se pen sle nan se pen e fi ne ndai ngakwa ngan pen e fi ba udeng olip us ngau tho ye ka e ka budan snel sarang ye ka ban long nong senshara lor ki wepe ki dia usngaw tenat lani usngaw piang usngaw hun bat kata kabaudan ngakwa ye fi papinyo iye kata kajing shikri play walit kwa ye kajong KIWEI ngakwa papin sngaw hun bat kata kabapidan walit sngaw hun ye ka eiga ba piklem ler walit sngaw hun ye kata kabapiklem long ye kata kabapishu ong bet ngate bala im hang ne bala long kum ne ngan long bet ne ngamut kum ta ngam kwa finong lazy finong jaito fin chulong stubborn kum ta but dan ki pripat ki busi song sa ang ta wis ong bet ay ngi blay la bu ne tengin chulong bet ngamut bu blay bu kum ta kan mau ya wei pi wei udan talent udan ki jing ai udan ke khren udan la ka jong ke jing ai ke jing em jong fi ti hapan pi ta man tep elade udeng alep utep elade udan ayu but nganda pen shai ba udeng alep nak ta kadang sa ang fi ni gan jro udeng alep utep elade ba udan ga umpnya ka bagi syaitan ha ka yeng ka choplay ha ka to ki ding peniang syara ngan ai reference fi la fi pule finlap na kitab Exodus kala nang ka ba arpunyo tangini pule khindiat khnang ba kan nang jingmen to ai fi lesi
phim ju kham sngo tho igini gi jingi kai ngan pulina gi kitab Exodus nang ba arbu nyaw khot ba arbu ko men hukumi gi khon Israel bikin walam hame go umpani ang olip kabala tliat ka khoj gi jing shai ya ka ban pen me ege de shara klem de pot haga tabernacle gi jing seng shabar ka de jing ka ba khmat gi jing pla u aron gi khon chenrang jong ukini sumarika na du min me hadu min step khmat utrai kani kan nang ka hukum bala halakerta hagi patang la patang benriu jongki naka benta ki khon Israel fiyo i ne de bening kong ba u aron bagi khon jong u kin hab ban penmi e ne go ompnyang olip ka baki yo na u ding olip na ki so olip ka ba penmi e go ompnyang bakin thang ag ne ge ding penyang sharak ka ba don na po ne ge jaka ka bakin tang ya ka bakin le yu ya ka bakin thang ka ba ne ge sharak ne ben me bat ne ge thau yo min sim bu khoi ngan kran fi ge ne sngi jongi ande kan mau ka ne ge ompnyang olip ka ne ge ba penmi no ding olip ka ba penlong ka jing kar khu jing shai ha ge ying ka chong play ka umpniang ka papin mi la fin pulin ang ni kitab Exodus kalanang ka balay pau fin pulin du khat ka ba arpu ar ka kren jipang ka umpniang olip ka ba ki kle lang ka ba jing ubi ki ba kodor ya ka ban pinsle ya ki brio ki ba shakri utrai ban pinsle ya ka jing sang ya ka tabernacle ya ka sundok ka jing plai ki pliang baro ya ki ding piniang sharak pinsle daga ni ka jing ubi ya ka duan bat pinsle daga ni ka umpniang ka ba la kle lang ba jing ubi ka mamut ka umpniang olip pinsle daga ni ba lang ka ba kentang bat ngani ipi dak brio bakhemio ini jing pensle dak ni umpnya olip ngani tu ipi omla ban shakri ublay ulungdo omla ban shakri ki brio kimla ban shakri ublay la ki khemio ini jing pensle ka batau ye jing pensle ga do min sim ko ye jing im jing na ka ta daw ngakwa fin de puli bahai ni ki aka u diem olip abaki wan terwa yu ya ka ba unle sin shari halor jong ki diem u diem olip u kenta mar dor ki ne mar balai u snow tho ya kata ka ba udan ka ba kraw ka ba ki wekim dan ka ba ki weki dien kim dan bat kwa ban kini ye ke position manong nong sen shar hade usngo hun bat kita kebudan namar uda ong ini kitien hatongan I no mo ye lagi klen da ka badanga ki penon duro mi oblay bet ki brio bat nganet ka we sini sita lor ki dia fi ngakwa pin yo ini ke parables kene ka ba kraw palat ka bible ka banga yo I ki brio ni ki sikim ji yo I la ka jong ka jing kordoar kimchi ilaga jonga value fim yu ilaga jonga jing crow fim te ba filang value bela khmat jong play fim te ba dogat no ba ka ege bo play la tap fi ka crow pala kita ke jing khu ba kan jamen sem ki bo absolute pol nang tai ne sti sti absas no mun ko khat balai kita ke jing khu ba kan jamen sem ki bo la tap au bangen u ba don au kres ki crow pala na khwa ngani thu fi snap hangan pen I fi ngani ko por ba u ding olip ngasi snotanat yu debet uang kumno ha ka kitab sam kal nang ko san pu la fin puli yu debet Ukraine la di Ukraine urwai khmat jong play play la di wang ko bitep ha kitab sam ko nang ko san pu la fin puli na ktien ko jong trai na ka khat ko pra wang manganga lang ko mo ding olep u bijirnga ma ka yeng jong play na shania aga jing isnai play jeunam u debet usngo tho la di ba ulang ko mo ding olep u bijirngam na kwa binum lang gi ding olep ki bala yap tram ma ka yeng jong play nai long ki ding olip ki bala temen na yeng jong play nai long ki ding olip ki bala tron ki bam dane nga kwa ba pen ong kum ong u debit try nga long kum ding olip u bejirngam haba ong bejirngam kamat u beseiso u bejirngam ke kren chapang ke jing long min sim ke em ke kemen ke dap na ke jingker khu haba ki brio ki pet ki yo I ba pilong ke jingker khu ke kam ke jong play u debit abu kuran na dia penyesriam ding olip u bejirngam nak ta ketaw nga kwangan krani no ding olip bala na pisngo tho ila de ba pidai ki ding olip ki bejirngam ga yeng jong play nai kwa da ka wepan yang hangta shakri u play le ege bu play bu ga jing em ko jofi fidan ga khleng fidan ga umpriang fidan ga ka jing shai fidan ga umpriang ga ba pin shai fidan ga umpriang ga ba pin sle ege wei bakin la ban shakri u play kata ga de ba kraw fitep de na ka ketaw nga kwangan ang fi habang hikai tien ke jong play nga kwangan ong fi devin sno to ba ka bible ke kraw pala
Uniu ding olip lalangan kran fi hagini ke series bar khajru kene ke bijrong film te bau ding olip lalangan kran fi shabar na kene ke banga puli yang ne sele fi puli ke kitab Genesis min ba u Noah ulakut ke jing shlai pikin mau pelat ye ke paru pikin mau ba ke paru ke mi nda din ba ke mi kawan pai biang kawan ra ke shintur ke jongka yo sla olip kamun ayu fitep ngani thoi fi haba kaparo kataw yo min sim ko jong haba Noah upla ye jing khangit ye geting ab kataw ye ke jing long do kalap ye pot ba khamun pa sho ka ba mi ki topot kataw ye jing long do and they kaparo kataw yo min sim ko but haba Noah upla na ga yeng lem ye ka ba kan nek lang ye ka ba kan pet ba undup tes la kala ngat kat no ke khindaw and they ke paru ka wat yo slawle but kapan yo Noah yo slawle ba gishintor fisip ko mod ayu gane ngati yo jinkar khuye gane ba slawle utel yo man sim ko ye jinkan sla Noah what no mi satya na ga yingle singap ay rekten Noah what no mi kat bagating a kadangdan mi hado ba menda yo yo slawle kabamot mi nda fisngo po bo blay open sla ye jing im ka chofe kaya jing kaya bijrong kata ni ko wepa ko kubon re ngan chipin fi ko wega bakodor ka banga yo nakatu ko flat hadien ba no wa plat ye ka paro fi ka wanra yusla ole ban pini shau no wa ba ka kindau kala jan ka kala jan ngat ka kindau ndai snapa kumno ka ni ka sim ka ni ka paro ka yo yusla ole ka ba pen pau ba ka pertai barak we la rat lot ki we pa ki diang ke la pralot bar khandan sho uba yang hap deng jong flat de tang ding olep la fi de gire pule fentep yegne ba ding olep udai ding uba rim tam uba ne uba slam tam gertangan bu kumta ba uba la ban yang pedeng ki flat nga khwangan ong fi yegne ko po utaw de ding olep ai fin long ko ding olep uba yang haga jaka ka ba ki we kim la ban yang uba yaine ubam ki uba yang bet baru blai wada pedeng jong ki flat ki bubun ba nda haba kalar ngat hi ki sla jong utikin jirngam be bat ke tiet jong uga ngam jeli juga kendau bam dan flat dan umsa dan ke ek eru ke bala ban rat yu ding olep nak te gedau ngakwa nganong fi uding olep udai ubala ban yang hapedeng jong ki jing ai blame kur khui fi leng bang ni ke jing kai mte sngi kedai ke beton kamba larangan penjorong yang ni kendial fitip ublay penyusriam yau ding olep bat ke jing im kristan jing ngasngol tenat palat ye gene na fi puli na gisti si nong rom kala nang ka bakhat we fin lap ngan chi puli fi kendiat na ka bakhat nyaw haba pol tho ye jing shikri blay jing wang kumno la da la pen khen no ye ki ban na ki tenat ba la pen ye dat ye me ubalong utenat olip klaw apeng jongki ba la pen long ye me unong ye yo lem na utenrai ba na ka klen ge jong tau ding olip me wat le risah lor ki tenat ndre la da me le risaru memba ma me yo tau tenrai ndre tau tenrai ye me men ong te la pen khen no i ti tenat ba onyo pen ya dat yanga nyuman re la pen khen no i ki daga jingbam nge meru me yang daga jinge me wat snow meng re to snow shep te na mala da blay shim re chu i ki ta ki tenat try onom re ye me hakmi ti ye ka jing subon me ka jing le hok ka jong blay shekita ki ba ngasno tenat ini kitin shekita ki ba la hap no shisha Henry Shamek jing subun ublay la da menyai ne ek jing subun jo lum da kum ta ya meru no ken but yakiru bakim da yai ne ek jing bam ngai penya da ken na maru blay long bala e ben penya da pat yaki na mala la ot na ya me na tau belong na la ka jing long tan rai ding olive cloud but da ko ta ko muai pat na ka ba julong la penya da ya me how ding olive obaha ti ka bakat no tam yiki ki belong kitna try on penya da yaki hagi ding olive jonki hi Fimi iyang ni baga babu ke keren bangi ngilong ki olive cloud.
La penyadat ingi how ding olive dry. But ladangi la krap yungi how ni ding olive dry. Ni mi ni say so ni long AA. Tanginum singo sarang namam day mangi belong. Day ding olive dry wa ba ingi. But nga kwangan kren ho ini kren ni tau ga jat Israel ro. Renganum de kren e chiru shitaba yo ga slam. Nga kwangan ong fi ni kren ni jinglang men sim. Tanginum sarang ladangi long AA. Tanginum sarang wada ublay upenen kampalat ingi. Tanginum sarang naman mday mangi balang. Tanginum kwa iga jingsen shar. Naru papa inga ba video ni uding olive try. Ngi de ki olive cloud. Ngi de ki gentle. Ngi de ki pamdan chingmen toy. Ngi de ki bawan na cloud. Ngi de ki pamday hok ban yo enjoy ngi ki clean. And they blay ula pelangi bang ni yo pen crap ngi bat ni uding olive try. Bat ni yo lang ngi ki clean. Ka ba kret ni ki jingpen sle. Ka bor ka jong blay. Ye ka ktien ka jong blay bang ka jingker khuch ka pertay. Bat nga aingu you blay nem takatan na ka takataw nga kwang nga fi uding olive u khlem tre ban priang ye ka jingterwa jong KIWEI pat ki diang. Ba unang sensya namar uang nga sngaw hun bat kani ke bangadan namar ke ay ke bangadan pipim yadan ke ay ke bangadan ke ke bapenan buram yo play bat ke bapenan buram yo brio ay hagani ke por finio jingi kai de gani ba finum ki jingmat aga jing shakri play tangkaway fidi fin tip yeladi ba ke ay ke bafidan KIWEI kimdan ini kalau ke jingkir khui fi nganget kat to kalau ke jingmen toy la sangin si ya chau ding dumber bat nga de tuai bagane ke bangakren kalau ke jingmen toy fi haba pi shakari utrai kublai shibo ni ke jingi kai ba bisnga bat nga de nget bo blai un pen long fi ba pin sngot ho ya ke jaka ke bidan ya ke jingdan na ke jingem ke jong fi ba pinum le sarang ke jong KIWEI pat hendrai ba pin sngo hun bat ke ta ke bo blai ula po fi aingu you blame tak ni jing hikai tangi ni tuai bat fi ku try ha ni ku pora playing aingu ime baling ba ni jing hikai kan ya rap ki priu begin scam but kan penlong ki ru begin la penlong ha ka kam ke chame tuai begin um lumbop ha ka jing shekri nginum yakni ya ka jong KIWEI pat hending yang ha ka ta manginum snow si ya ka ba KIWEI ki mi de ka wei pat a blame it begin snow hun ba ka jing long ding olip mengin buram me giding demboro mengin buram me giding ya kita giding wandu utrai haga jing ya den tigi jingi para ga jing shekri try nga ailot cheme ga buram namanga nget bagi ga jingi kai ka no ga jing ka kui ki bon haga kerteng ga tong chi sungi tuai amen ban amen doble ka kui fi ko blech